Hello, perlok borong apa yang sobai pi sa sin ha kana ke channel ke jonga da ke jigar parit ke jonga pi bar ke page ya kana ke video yo le se don pedang jong pi ke bang wan thamai kana ke channel sngobha ban ai ke jing kristian ke jong pi da ke share like bar subscribe ya kana ke channel ku blai sibun ya pi bar ke page ya kana ke video kene ke de ke jing ja ke bajur ba ke pedang ja ha pedang kini ke arteli kiri ha kana ke sngi ha ke ar phnyo teri grumpang ara jara phun reu ka jingya snam ha pedang ke Pakistan bat ke Afghanistan kala kiu chaka kerdan kapa ki he sarkar ki khot kathma ka bashai kum kata ka open war bena kathma ka bashai menteri ka tanat jingya dari defense minister ka Pakistan u khawaja Muhammad Asif ulapan bena ba ka jingya sha ka Pakistan kala kut ulapan pau ba ka ne ka jingya khrawait ka bamanta ka dei kathma ka bashai ka badei ka jingkala ka bakrau na ka jing persang ban yasup ki ba mansua halor uput usam belatip kum udoron lain ki jing thombor bat ki jing siat bom kane ka jing yale kala nang krau kunsan nadu ne kamit ya kane ka jing yale kil ai kerteng ru kum kata ka operation gaza plil ahak ka Pakistan kala penlong ya kane ka jing yale ahak kamit arpuru teri kurumpang bat kila siat bom ya ki jaka ya dari jong ki Taliban bat ki jaka basuba don kileno haki sorba kum ha Kabul Kandahar bat Pakti ka jing thombor ya kanong ba kane kade kasin ka maningkong ba ka Pakistan kala siat bom syaki jaka ki badon ha Kabul ki khubor ki layathu ba ki bom ki laha pajan airport ha Kabul bat ki tem sipai jong ki Taliban Pakistan klaim menteri ai khubor wa atul ahal tarar ula ong ba sispa lai phlai ngut ki nong yele Taliban ki layap palat arspa ngut ki la mensau hadin ba ki sipai gala ong ba baro ki bayap ki lapoi hadu arspa nyuk saungut ka Afghanistan klaim ka sarkar Taliban kala keno ba kisipai jongka kila yo kurup khat khandai teli kitem khapur jongka Pakistan bat arteli ki bes sipai bat kila ong ba san sanut ki sipai Pakistan kila yap ki thmei khobor na Afghanistan bat ki khunun yarap kum ka UNAMA kila yathu ba donru ki pajba kuntup ki kanthai bat ki khna ki balaya pha ki than nagahar bat patika ka dauba jong kene kathma watla kene ke jingale kelas dang na ki jingya siat haki khaput haki ne kisngi ki dauba bat tenrai kilong ka baningkong ki jakari ki leno ka Islamabad kala keno bunsin ba ka sarkar Taliban ka ai jakari ya ki leno TTP iba penlong ya ki kam pentrim hapo Pakistan tau ka baar ka jingya ka japut ka sarkar Taliban kam semla pediang ya upu duron lain ka ba penlong ya ka jingyale man ka por bat ki sipai Pakistan halor ka jingker kenjang ya uput adau ka balai ka jingkelon ka jingasup ka jingyakut sanget thama ka bala penbej da ka rikuatar ha usnem arajar arpsan kalahir bat kalawan lam syakane ka jingyale ka bajur menta kiri ka perthai bat ka UN kila kentu ban sangeno ya kane ka jingale warla ki Taliban kidang penpau ba kidang kwa ban yekren ban penbej ya kane ka kam lada pikwa ki news update jong kane ka thama sa subscribe ya kane ka channel basa like ru ki video jong kane ka channel kublai sibun ya pi baro ki ba page ya kane ka video ngin sekendupat next video